Nakajingyo mudoy nagipat ba nong song snong kathan umdan right nong tlo karibo Youth Federation RBYF umdan circle hakakat South Reng nailur arja arpusaw kalalit ban jurep kensan ya kajaka ajing sumar umdan PHC hakabala lapbun kijing duna hakate kajaka sumar. Keseng kalayo aji mudoy bahakate ka PHC kamdan satya tangga jaka litbar nakabandaki pajba habawan pa sumar. Nalor kajing bam ajing tray lang ki doktor bat kinong tray ka PHC nalor kajing snew kusurok ban poi sakate kajaka sumar. Halor kijing mudoy kinong song snong kaseng kala IT daga jing tho syaki bor penyai kate ka hospital bandawa ban penbiang ya kite kijing don kam ha kate ka PHC. Habakran skilat pathai kubor kaseng kala kdo bakanya kran ru yo MLA kanong po constituency bun sim kia banya kran mat kasor kar jela ban penbiang ki jaka sumar khnang bakan long ka jingkul khu ya ki pajba. Seng RBWF Ribo Youth Federation Umdan Circle mentakasi iwan hangne hapo Umdan PHC kum ka surprise inspection iwan banjurip hangne banwan pej ya ka khia kasan ka jingjuna jong kane ka PHC hangne Umdan dan nakali yang jungi ka Ribo Youth Federation Umdan Circle habang ilawan hangne ngilap sibun ki jingjuna ki jing rekam kane ka hospital te ngila airu ya ka jingtho ka apil sya doktor awak jingsya mentakasi ngikwa ban kendu ya doktor in charge doktor coach ibade in charge jong kane ka PHC henry Indon ngilayo ban kendu ban doktor das te ngilaya keren ban ya kini kijing jong kane ka hospital kamanengkong ka bagi bu ka poin kalong na banta ban don adu menta kumba PI ba omdon ka public toilet ka babiang hangne na menta ki pajba jong kane ka dong kathan umden jongi baro hi kawe banwan sim dawai hangne hapo umden PHC omdon ka public toilet ka babiang Hendrai ngila keliru na doktor iong ba hoj kade sisa kata ba umdan hadu menta ka public toilet na benta ki pajba ki bawan sim dawai man kasni te kabujing ya ki hai subu lada giyo ka jingpang paniar lane kanu jingpang ka bakar ki hai kin le kasim jing yang pajba na kata kadaw na kaliang jungi kaseng ngi siukhia halor kane ka benta ngi buru da jingtho ngila airu yang si seki ban ngi putid lang ya kane kam bat ka baar ka poin kalong ba ngi kerpat nakapor sa kapor ngilayo ka complain ba kini ki doktor bat kinos kim ai ka jing sumar ka biyang na menta ki bathia pang hangne hapo hospital ade ki bawan thia hangne da de ki bawan dagwei ka jing pang lane ki long kemi ki ba armet ngilayo complain sibun nagi pajba bat ngila wan hangne kasni ngi kerpat ni doktor ngila ai ro dagi jing tho kata kawai kila ai yang ka asuran bana kali yang jungki kil ai ka jing sumar ka ba biang na benta kinong pang ki bawan thia pang ne hapo ka PHC Umden bat ka poin ka balai kalong kila ihi mene ba anda ngila wan nang te na po pom supply water nang te na Umden diwan nang te ka ba umduna ya ka hapo 1 kilometer kane ka surok ka bawan nang te syadu sande PHC kajing jot rathai jo kene surok ka balapalat te komno ngit expect ya ki bapang ki bestom ki wan ban sumar hakane hospital bila ihi ba ki babun ki nong pang ki kwa ya kajing kot kajing khia ha bagi wan nang te na po umden ha katu surok bawan nang te na menyurut sane sa hospital ka ba palat 1 kilometer henry tang katu surok ka badan hang tur kila siunya banwan sane na mar ba kajing jot rathai jo katu ka surok ka bapalat lagi kerpat sa kibor jong kane hospital bakin subha ban repair no mardor ya kane ka surok ban kerpat lo ya kinomik khmat gi jongi bakin penkeren lem hab ya dei bat kane ka surok namar ba kala jot rathai sa papalat bapli ki long kemi ki ba armet kisem jenjar ba ban ya nau ne surok ngila ai da jing tho menne ngila sumit ai doktor das batkin sara ai doktor inchat kin saya keren ki ongin saya budlang ya kane ka phang de nakal yang jungi ka seng ngin yai budin na ka pos batsen nakal yang jungi ka seng ngin saling kendu ya amateur jong ka district ribai brokawai bat ya lokal MLA jungi ngin persiu ya kane ka jinge ba kane hospital kadon ka jingduna bat ngin sa budin lang na ka pos lipat kalong ka jingduna hapo jong kane hospital ila mene bat doktor dasi la plaru ba kajing cia ka wot mo ka ba sumar ya ki nongpang hapo jong kane hospital kalong hakaju ka kamera ya ki lung ki khna
bat ki kilom kemi nang tagi rong ba andre ngimla bat sutu nakaliang jungi keseng abang ilek ba Dr. Das ro ilap kla bang ngangam tip nomor ba ngalak dang suan mai yang ta debat ilak kular ban budin ya kene it's ikren nakaliang jong Dr. Das bat Dr. in charge Dr. Coach ban I separate room andre kalong ka ba ithamula kat ke PHC kadon haba kawat kadon la kajong ki male bat female andre ki pentia hakaju ka kamera andre nakaliang jingi kerpat sia kaneka hospital ki dipet kamtam doktor in charge bin I separate ya ki kelung kena bat ki romba kilung kemi ki ba kamsan ki dei ban I la kajong nakaliang jingi keseng kerpat bat doktor Das ila kubur ya kata bat ila airu yang ka asuran ba insai keren ya kana kaman ni yo ya complain lagi ba kalong ba hoy ngitip doktor Das ila ong mana yang ila kali ka no teli ki ambulans kidan hane hapok ka PHC mden henry ila itu atali ki ambulans but we driver tega syam jing ya driver ban penbiang ya ka lek kawan ya ginongpang nomor idontang marwe te ila kubur badontang iwe i driver te kabal siyo langok kalong ba ngiyo ya complain ba kane ka ambulans ka bakidon long hakajaka ka baki gide ban kit ya ginongpang ba lekbu sagaway bat ka hospital ban refer ki nang nei sapo PHC sagaway pat ka hospital henry ngiyo ka complain lagi ba ki karnga ban lekbu henry nakaliang ki ba ki ba sim jenjar ki ba duna kayo ka kot henry ki hapan resep ya kali ki hap sim ya kali nang ne ban lekbu sa nompo sa selong ta terter henry karpat ya ki badipet ya ka hospital bakin penbiang bakin sim kia ban penbiang ya ka ambulans ban lekbu ya kum kita kinongpang ru kumjo omdei tang ka personal use jong kina banta ban lek ya ka meeting ban lek sim dawai nang ta bat kiwi ki banta abi dei ka jingdon kam jong ka hospital henry ka jingdon kam jong ka ambulans kalong bat penbiang na banta ginongpang ki badon hapo jong ka hospital henry ngila ajing mood ya Dr. Das menne ba ila kubur ya kata nakaliang jungi keseng ro ngin saya budin lang ya kan kap Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya